khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit pynïaid kali ha ka nongbah lane Shillong Traffic Police mynta ka sngi ki la pynbna ba kam long shuh kaba shngaiñ ban ïaid na ka jingkieng kaba don hajan ka skul BDW International School, hadien ba la lap ba kane ka jingkieng ka la orpait. Wat la ka jingtrei ïa kata ka jingkieng kam pat dep ruh, ka la sdang ban orpait ha ki katto katne ki bynta bad ka lah ban buh jingma ïa ki kali kiba ïaid ba ïeng na kane ka jaka, khamtam haba hap ban ap ïa ka pali ban ïaid ka liang pyrshah. Kumta na ka liang ki pulit pynïaid kali ki la kyntu ïa ki nongleit nongwan ba kin pyndonkam noh da kiwei pat ki lad bad ban kiar ban ïaid na kata ka jingkieng, khnang ban don ka jingshngaiñ ha ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah.